Ka Catholic Youth Association mairang harangkat ka jinga trailang bat ka Hundredfold Academy kala Pynlong ya ka Career Carnival arhajar arhusau ha ka baki Samla puli na ki school bat ki college jong ka than mairang kilawan banyashim benta ha ka teka program lasdang ya ka neka program da ka jingkran pediang ngobha na Samla Ricky Paul President but isa Sunny Maulong Managing Director Hundredfold Academy ila ya ka jingkran ban pensha shushu halor ka career mapping bat layor ka jingkran halor kumno ban penkre ya ka Common University Entrance Test CUET na imes Iva Warjri bat hakate ka program la sakhiru ya ka jingwan shimbentalang ki college prepare na ki jalla hapo kari kum ka East Point bat Jubilee Mission bat ki Weide ki college jong ka than chate lamingi bat kalalong ka jing mentoy na ka benta ki Samla pule ban tip company asushu ya ki la jing pule badon shabar na ka jalla layo oru ek jingkran na Dr. Kantaraj na po East Point Bangalore bandang ay mersiam shushu iki Samla puli ki balawan yashim benta hakate ka program